Hakajilang jong drug reduction elimination and action mission ka dream kabalapan long hakashipotarik uyayong araja arpusan banyamir jingmod halor u drugs la yo jingtem baka sarkar jala kala shimya karai bantay no ya ka addict treatment facility ATF ha sauli ban sumar bat ban ai jingarap ya kibala ngop how drugs klam kanu ka jing siu bat ya kane lapan tip to menteri breakmi ya katanat social welfare uba Paul Lingdo Habakran sikilat pathai kubor hadin ke jingalang uba Paul Lingdo uloong babun sien kibriu ki ngop how drugs kim dan satya ya kilat ai jingarap ki babet babiang da ka bapen pau bahaka addict treatment facility kin dan ki psychiatrist baladap hikai penteben ki jingthia bat jakasa nolor ke jingdon ru jong ginong slok ya kinong di drugs di senjam ki ba ke sarkar ke shim tingi yai buddi ni ke kam na ka we ke jingalang chikoi pat hila da ru shubun ki so tangible results ki mi na kena kejing pasang jumi dia kejing kenduk mentang sengi lalu melang ya ke home department kejing dan lang DGP but USP jongka ANTF but kumju jongka health department dia kawai na kejing ki ba mi ha ka ba yakun ya kane ka manage jongki drugs kalong ba ki babun na kini ki addicts ki bangi camp ki bagi polis ki round up ki don kam ya ka detoxification ke bamut ba given code ya ki na ka tuga drugs ki ba kila di but ke ba ar ke counseling na ke benta ba kan long ke jing du ke jing pen iliti ki kena ba kin la male phai biang shaki imlang salang di hadin jong kene ga jing du benta sengi ni langsung tu pa kini ki facilities pumba kilometer civil hospital ki duna palat di nak terdaw ni larai ba nginya chakman ban set up ya kane ka ATF ke center ka ba kanlong bangin addiction treatment facility but ia kani ngila menjurmendan ba ngin le ha sauli ha ke jaga ke bala ada lupa bat ke sarkar jela bat ke bala ada lupa ru ke structure ke jingtai di.com ki wi pat dia ki jing.com ki ba lapan mendan ba ada scene ke first phase ke .com kumba san pound ro pola ia kata ngila ya menjur begini ya cakmat di hakani ke center kindan ru ki psychiatrist ki bala train ki bana ai jik sumar ban detox ti kini kindan menta sangot ki barang supas ya ki ba ngintung hagate ka ATF ti nalor kata ki we pada ki support staff nila IT ha ketika kenuhun bentan pok jingalam jong mission director Pak FG Kashmir bakin work out jeki jing.com but hadin kata CTO Shposki kumdo kin sa submit ya ke jing.com ki chungki te kini ki officials kin let page daladi ya kan ka center apo ars ni nang ni ban smuthu ya ki ei ki ba la don hang dai bat ki ei barang duna makan roughly ki am ka kumba ni smuthu ke pasti kalau kumba ndrupo de min stang shwa da kata dingin petrai kat kum ki kes ki ba long kerki ki bakan long serious but ki dawai deshin du in penbiang ba kini ki dawai deshin ni la bu thongi bakan long baik bakan kecil Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya